Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahnyo Trap National Youth Front HNYF Dangar Balat Border Circle Haringkat ki officer Sorkar jong CNRD Block Ranikor Southwest Khasi Hills District kumjuru nakadangar Police Outpost bat kirang basnong kilayo ban pelong ka jingyalang hapo jong ka IB PWD Dangar East Khasi Hills District kumno ban rat dingkhong no sisundon ni ki runar ki bajupen jat bat berbi ki do wa hasilenter jong ka wa umngi ki blas dang do jat hakini kisngi Kenang banla ban penne pensa biang yaki do wa badi gejing itanan iki saudong saukun jong kamariang. Uba kelang thong ni Presiden Kom Unong Yalam jong ke HNYF la pensyai hakilat patai kubor kata hadin bekilai syong perkat bat banyatir yatai sanibha shibun kirai kile krenru hakani kesngi dakaba kilaya bu iki kendon ki bating dakaba am syak syu ban kier jar ne bread jar ban ai digi dawai bi ne bread bomb ban pendan kam digi kwainar balada lap di kibapen ken kindan kuna san hajar tingka hagaju ko poru kasengkan ai buskit ship hajar tingka ya gibri kibayok kem ne lap i kibale dusman i do wa bat shu kaseng kapentip ru belasyak kerpang i kipat ba kinong kwai ne kirawan kibawan kwai ngobha shilenter jong kani wa umngi haba ajing kren na Rajendra J Sangma nakatanat Police Dangar Outpost kumjoru na uba S Jarin Barababu CNRD Block Ranikor bat kirang basnong kila ai kejingero ya kaseng HNYF da ba ai kejingnya trailang menrat dingkhong sisendan ni kejing penjat i do wa man ra biang ya ka wa umngi ka ba mendanam ha kejing don ki do wa ka ba deiru ka jaka ka ba kring bhai ginong jung kai perthai ring ba kejing don ni ki madan siap ki ba itenan bat ka bayar hasilenter kani ka wa umngi na du na umpung Ranikor shadu shagi khab bordar bat kari Bangladesh. Kejing sya peniap dusman kejing sya IB bomb blasting takiriu sim kubu giru dusman. Tikung ta kumkin dalam ngilhap bandai bat sim ya senjam bat kata kalong ba bangihap ban ai ke kopenman bat kata kalong ba ngilhap ban yada ya kani kawa umi. Kani kawa ungi kam dei tangga jingbun jong dok kha hari kala dei wei na ki bang idot do kadan ko potential na mata ban kentiu ya ka kam jong kha kala don ki perlok jungi ki bal persang ban le rafting ha ki snam ki ba san snam rus nam shwa kila ong yang ha du mtai ki ong baklang ka tu kawa ungi ka don hang thi po jong pi ka dei ka wei ka jaka ka bang ila ban le rafting Ti kum kita ki kum nuksang mon suai. Ti kita ki kata di potential ka ba ni ka wa kadon. But om ta kata ka jing itna jung ki siap. Ti bron saudong jung ni ka wa ungi lese kan pen kan de wei na ki lat ka ban pen atrak lani ban kring ya ki nong jokai. Ti kum kin alam bat na kejingnya fliu jumut hakni kapo nilio ia kirai nishimnya kirai bat karai benkong kalong ba nakaleng jong ka sunaf ingin sapha ia kan notice ban penjari syaparo kisnong ki badan saudong jong kani ka wa ungi kabade ki kisnong ki badan hapo Southwest batung juru hang East ki bahapo Mosram Block batung juru ka Ranikor Block kata gede we ka rai ka batung dio bannya bani maksim hang ni sini bapa arpat nakaleng jungi ngin sa coordinate batu ki artillery ki block bat kam na office jungi artillery block Ranikor batung juru Mosram sia block ba ngin sa khot lengba jong kini ki block depan officer ngin sa siyo bani syong ya ka meeting bat kata kolong ba ngin penlong ya we po Ranikor bat ka we hamos na da ngin khot ngin coordinate bat ki block depan officer bangin khot i kira ba snong ban pensngutu ban ai awareness knang bangila ban suma ya kani ka wa umi bat khamtam e kajing trelang den jungi kumkin alam jong seng bat kira basno kata kediga ba bat kabalai
nakani ka jingelang bana ba kinu ki bayo kem ya ki nong le dusman nadu ki nong penhabjar nadu ki nong le dawai bat bom bat khamtame kelade kapor ban ni kelade por khwai nang ni artet dok khai ka sang ban kiu bubun ki rawan ki ba it ya ka khwai ki le khwai ti kum taru ni la khang bat mana persyaru ya kitu ki ba khwainar persang bat khwainar ki khwainar kalong kawai na ki daw ki ba na pen phet ya ka dok kha bat om ta kata ki prum ki dok kha balik se dah kena ke jingprum kan wara ya ki jimpang ki fer di dok kha ka ba ki bruju ini kan pelong ki bruju ini ban bambu pelong kan bu jema te ya kitu ki ba yo ban kem ya kita ki bangi la mana ni ai do busket ke bahe bat kata 10,000 ya unong kem bat ka fine kalong san poja hinoma la kalong ya noi nuru piong urang ba piong samla ni piong kino ru hinoma bat ka an kan sim bat nakaleng jungi akan ke jelang nila krenshai ru ki polis ba ki polis kin hap bani trelang kan bani ni don kam bangi le kem re lamba ka jingdon jungi polis kin kem te kata ka de wei nakaliang nakawei ka rai ke bangi le rais kem maka di bandon ke jing pristom lungkum ta klem ke jing pristom nomla ban nomla baneda ya kita kinong penjot dusman ni apil syaki ni ki bai mariang ha ki bai khwai bakiru kin ai ketika diang ketika mon bat ngi kin lam bat kham tame yo pai ba nong snong yo pai ba nong snong ba unsim ba kani ka wa kadi ka wa ia ka boblei ula benta na mata jungi kun beriu balin penjot ka ta kadi ka apil nakalian ka jungi kunki noilam bat ka khadu ngin sesim yo ngin sadon ki nangni nakani ki jingelang kindang bun ki jingelang ki ba ngi haban koordinate omtang na ka office jong blok jong ki blok re hadu disi ba ngin suma ngin promote ya kani ka wa umi kum wi ka jaka ka ba kring ye ki nong jo kai kumbalong apo snong pedang suma su kher ya kani ka wa umi shelter juga wa umi nimla kham da ku le ya ka wi na ki sanctuary mon subha berkata di friends of umi ke ba ya ka ba hadu menta kala dei ka wi na ki nong lam khmat ban ai jing pensyai lene ban wara ai ta khma pakhat ya ka ba kum ki brieu ki badon hasnda ki bishong hasnda jong ni wa ngin sumar ngin sukher khnang ba kan long ka jing motoi na kamta ka enamta ki lawai ke bansoan kum ba kalong mata hoi ni su tu chai ba ko ki lam jong ni ka friends of you ba ki ramba ki bala khamno karta ye kumta ni iya ki jingbun ibun ki jingduna ala bolong hoi kila persang na kabor ke jungki kila persang kum ki rurang ba ban pensngo tu ye ki jingdon kam ban sumar scare ye ni ka wa umi henry ha ki jinglong jingno karta kim sim lala ban tulun ma lani ban ngambut barong ba ban beteng ye kata ka jing ai ki jing sakri jungki nang ta ban sumar scare ye ni ka wa umi te kumta kumki nalam juga HNF balat border satu berkunjung ke umpung ini dah kau ke jemput ke sim orang berkata kalau ban penlong ini ke jalan kum ke jingi kenduk lang nak lihat kat mesin polis bat kunjung ya basno bangin yo ia ka bangin sim ya kerai
nakamta ban shim nakamta ban sumar kher ya kani ka wa mi namar ngisnu tu ba lada kum kinu yalam jong ka seng ngin shu shongkliti le ngin shu pekai ya jing sha punjot kamtam hagi ri boman ki rudosman ki bom shim la don kata kamun sim ban sngo nakamta ki kejing don jong kini ki do do wa ki kejing roy jong ki do do wa hakni kawa ba om takata ban penjot lari ban bamdu nomor kini kejing lang bukun ki rong ba snong ki lapan pau ya kejing sngo bernya halo kejing long juman jong kini kawa ndak ba menta kalau syam sitom ya ki nok snong ba lada ki kwa ban bam do kha kwa ban bam do kha ko ba kuat ko ba fresh rei la shitom ban